orlok kublai shibun te kani ke video nga pen EAP kumno ba phin ai kataka personal introduction kapur ba phi interview shibu interview jong phi le interview kam phi apply kam shino te anda phla rum phla nok ka jingkhang to phlong me kom insa ne mam mat kum ta ter te anda phla rum pade phi shibu unong e phi tell me something about yourself lane give your personal introduction te kamut ba urkali shphang ka ek nam ta jong phi te phla ban jibab kumta te ngala pan I kane ka video hane manta te pisa pek kalongkum kanuksa te henry khang ba phin kwa ban pen yo chubu shibun gi content gi ba khampiang gi ban pen sotanat nama haka kam hi kasyong haka personal interview lada phinang ban jibab anda phinang ban kumno ban interact ne ban pen I ya kita ki HR ne kino ki bakiba de sim interview pi ada phinang ban pen I ban kren ban jibab tak basai nang ta ka kantin ka basai nang ta kumno ba phin jibab kumno ba phin introduce le ka long ka ba bed ba phinom te kumne kumtai te kamadwa makiro kin ba phin ba pidon gentleman ru ban sha select la khano kono company la ne ka organization la ne da kano kamru jong ka kam sarkar ne da kano kamru la phi nang ba da ka personal interview tengin ya page menta ya kane ka personal ya kane ka video ngala asna nam ta ka jong phi gide ki content English te ngala pan kala khasi khendet te kalongkum kanuksa te phila ban practice ladi batak batho ba phin ban spell kadang ba phin katkum ka jong phi pade amde ba ngap ka bang pan I hang ne menta kadai ka nuksa te sa katkum ka ki ka kum ke qualification jong phi ka address ba phi jong phisa ma phi nang ta ki hobbies ki jong phi piso tanan ban le kuno te phla ban thokum ki jong phi te kane ka ba manta ka video pade ngasu pen I nuksa e phi te sa page ya kani video bat ngakermen ru ba phinyo ki khndiet ki jing matoy na kani video bat ya ka ba phi kwa ban kham bha chu ya kani ka video ka nuksa junga phila ban page nuksa ya ka internet apo YouTube sibun ba kidan mo khang ba phinyo jing matoy nam ta ju te ni page ya kani ka personal introduction Nangta greeting, good morning, sir, madam, according to the time. Lada day janmit, good evening, good afternoon, kumta ter. Nangta, pidibnai kublai, first of all, I would like to thank you for giving this opportunity to introduce myself. Kumudba, pi I kublai kain ba, play walad ban, introduce ya, lade, hangto, ya interviewer. Nangta, kaban kong kakerteng, my name mo, pidibani thu, kakerteng jongpi, kajad jongpi. Nang takaba address ba pisang pisa kumanga example I am basically from nongstoin but currently I stay in Shillong Meghalaya India te kamud ba nga de na nongstoin renga sa ha Shillong nang tai phila bani thuru yaki family members jong pi hang to ba phidang kanungot sipa ra ba di mei pa hang to mo nang ta education qualification jong pi kane kabadon kamma kaneru example kumanga I had completed my graduation in BSc, Bcom, BBA, ITI, GNM, BCA ka college pa village Shillong college ne kano ka college su phide bine thu rangkat bat kasnem ka ba phi pass mo phide bine thu ba phi pass usnem ayu nangta kane pade ka thawi fresher for fresher I am a fresher I'm always interested in learning for a new things mo nangta for experience I had been working as dash kamud ba phitre kumi a ha a phitre kum kano ka kamba phitre bat ka position ayuba phitre manager lane assistant manager lane cleaner lane kano ru ka position ba phitre mo to nangta pade saka kanwan saka language ka language su kabadon kamo pet kanwan ta saka language ka language you speak mo ba phi tip nang ta ba fikren I can read and speak in English Khasi Jaintia Garo also I can understand
I can understand and speak Hindi. Mo, I can understand and speak Hindi. Pide bin thu ba yaka kantin ba phi nang. Yaki kantin omde ba phine thu tam. Ri yaki kantin ba phinang pide ban ya thu. Yaki kantin ba phi la ban kren. Mo ban so thu khanang ba kin jet. Nang ta kane ka strength kanwan ta. Ka strength, my strength are I am self motivate kamut ba ngalong tri bhai ladi mo hard working discipline kamut ba phi tri bha ken ba philong tri system nang ta phi kongu sneng ba phi burenti ya kirur ki an ke ba bu kata kong company mo jibab bhai ken phila ban tho da ki wei rum le le da ki ken tien nang ta saka ka ba phi thmu jong phi goal short-term goals to get a job in any company or any organization. Nangta, long-term goals is to achieve a good position where I can build my career as well as in organization too. Te kumut kane pade ba kane ruba phide ba nang ba katkum ga jing thmu jong phi mo kino thmu jong phi re kine pat nga example phila ban tho da ki wei phila ban pe na internet. Nangta Hobbies jong phi. My hobbies are cooking, traveling, reading a book. Kemud hane you should have a little knowledge about your hobbies. Kemud ba phidei ban don bet na kita ki hobbies ki ba phiso tanat ma phi sibu phiso tanat ban football te phila ban kali mano bara world cup ho ne usne mala dep ang tai sibu ka kot ayu ba phi pule ba phidei ban tip pade ka hobbies jong phi khnang ba yola se ukuli na pedang kita ka wei ka hobby jong phi mo phidei ban tip hai kita ki hobby la jong mo nangta kuban pankut pade phide banong. That's all about me, sir, mom. I hope that I will get a good result from you. Thank you. Ya kane pade kemudo phide ban yethu unda phila de yethu baro te bisa ai khublei ken ba phila ong tangkat ne ki de ki ba kidon nakaling jonga khublei sibun tangum ta mo te tangkum to kalakut nginya kenduk pat koi kapor.